Ngi pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ban kyrshan ïa ki video jong kane ka channel. Te mynta ka sngi ngan wanrah sha phi ïa ka bynta kaba saw jong kane ka story kaba dei shaphang ka nongshah noh bad u tymmen uba duk. Hashwa ban sdang ïa kane ka story nga kyrpad ïa phi sngewbha ai like ïa ka video bad lada phi dang long thymmai sngewbha subscribe noh khnang ba phin ïoh shuh shuh ïa kiwei pat ki video kiba wan na kane ka channel. Ha kaba sdang jong ka bynta kaba saw la pyni ïa ngi ba kane ka khynnah ruh mynta kam don shuh ka jingkhuslai ne sheptieng shaphang ka jingim jong ka namar ba ka shem ba kine arngut shi kpa shi khun ki long ki briew kiba bha bad kiba don ruh ka mynsiem sngewlem ban ïarap ïa ka jingeh jong ka. Bad lada kam pat lah ban ïathuh lut ïa ki jingshem ha ka jingim jong ka. Te ha kawei ka janmiet la ong ba katba ki dang ïashongkai biang sa shisien baroh laingut, kane ka khynnah ka la ïathuh khana shaphang ka jingim jong ka bad shaphang jong kata ka ïing jong kata ka nongshah noh ruh. Bad ka la ïathuh ruh shaphang ka jingleh jong kata ka nongshah noh ïa kata ka khynnah ha kato ka miet shuwa ba kan poi shane sha ïing jong kine arngut. Te kumta haba une u tymmen u la ïohsngew bad u la tip lut shaphang jong kane ka jingjia baroh, u la sngewdom bad bitar shisha ïa kata ka nongshah noh. Namar ba u la ju bnateng hi ruh ba bun bah ki briew jong kata ka thaiñ ki la ju shah pynïap ne jah klep khlem da tip ne bna ei ei ruh shaphang jong ka jingleh jong ki. Bad la ong ba kumne shi kumne ka jingim jong ki briew jong kane ka jaka ka ju ïajia na ka por sha ka por. Bad u la ong ruh ba mynta ka la dei ka por ïa ngi ba ngin wad ka lad ka lynti kumno ba ngin ïoh ban pynhiar kput ïa kata ka briew. Kumta la ong ba ha kawei ka sngi une u tymmen u la mih bak na ïing ban leit sha kata ka shnong jong kata ka nongshah noh. Bad ha ryngkat ar tylli ki lamet ba u la rah ha kti, kawei sha kamon bad kawei sha kadiang. Te ynda une u tymmen u la poi ha kata ka shnong jong kata ka nongshah noh, kumta ki paidbah ki la kylli ïa u ba shaei u mut ban leit. Haba une u tymmen u la jubab ïa ka jingkylli jong ki ba shaei u mut ban leit, kumta kita ki briew ki la ong ïa uta u tymmen, namar ba ki la tip shaphang jong ka jinglong jong kata ka ïing ka long ka ïing kaba ma bad ka long ruh ka ïing kaba sniew haduh katta katta namar lada phin leit tang marwei, namar ba ngi tip ba kam bha ba phin leit tang marwei, phi donkam ban leit bad ki paralok khnang ba kan long kaba shngaiñ da ka bynta ka jong phi. Bad phin lah ruh ban wan phai suk ynda phi la dep ïa ki kam ki jam bad kita ki briew jong kata ka ïing. Hynrei uta u tymmen ruh u la kyntait ïa ka jingpyni jong kita ki briew bad kumta uta u tymmen ruh khlem jingsheptieng u la mut ban leit beit wut wut sha kata ka ïing jong kata ka briew. Haba kata ka nongshah noh ka la ïohi na jngai ïa uwei u tymmen uba ïaid na kata ka lynti uba kham ipher namar ba u bat ar tylli ki sla met ha kti jong u, kawei sha kadiang bad kawei sha kamon. Hynrei la ong ba ka rukom jong ka ka ju mlien ba ha man ba don ba ïaid na kata ka lynti, lada long kynthei ne shynrang lane khynnah ruh ka ju khot ïa ki ba kin wan shongkai shuwa ha ïing jong ka. Bad ka ju leh bha ruh ïa ki briew kiba ju wan shongkai ha ïing jong ka da kaba ai bam ai dih shuwa ba kin leit phai sha la ki jong ki ïing. La ong ruh lada dei ki briew kiba jem rngiew, bunsien ki briew ki shah pynbiej ha kane ka briew. Bad shisien ba ki la ngop ha kane ka briew bunsien kim ju wan phai shuh sha la ki jong ki ïing. Bad ki briew ruh kim ju lap lane ïoh jingtip ei ei shaphang jong ki. Kumjuh ruh haba ka la ïohi ïa une u paid, ka mynsiem jong ka ka la dap da ka jingkmen namar ba ine i paid i la wan ai doh hi mynta ka sngi. Haba ita i paid i la poi hajan jong kata ka briew i la kylli ba ka dei ne em ba kata ka briew ba i mut ban leit khnang ha ïing jong ka. Kumta kata ka briew ruh namar ba ka la kmen palat kumta ka la jubab pynkloi bad ka la ong, hooid nga dei ma nga, kumno phi ithuh seh ïa nga? Ale ngan ïa rung shuwa ha ïing khnang ba ngin ïa shongkai shuwa shiphang. Kumta ita i paid ruh i la jubab ïa ka, em nga khlem ithuh ïa phi. Tang ba nga shu bna pat ïa ka nam jong phi namar ba phi long ka briew kaba sbun bad babha na bynta jong ngi ki briew lada ngi wan shongkai ha ïing jong phi. Mynta haba kata ka briew ka la ïohsngew ïa kita ki ktien kiba ong jong ita i paid, kumta ka la shu rkhie ïa i bad ka la ong artat kumta seh. Bad ka la ong biang sa shisien, ale ngin ïa rung noh hapoh ïing. Te kumta baroh arngut ki la ïa rung noh shapoh jong kata ka ïing. Kumta kata ka briew ka la ong ïa ki nongtrei jong ka ba ki dei ban wanrah ïa ki jingbam jingdih kiba bun jait na ka bynta jong ine i paieit. Kumta une u paieit ruh namar ba u wan na ka ïing ka sem kaba duk, mynta ka sngi u la bam haduh ban da hun hi jrut ïa kita ki jingbam ba la ai da kata ka briew. Bad mynta ka sngi ruh ka la sdang ban sep bad ka la jan dei sa ka por ba ban ïathiah noh. Kumta kata ka trai ïing ruh ka la pynkhreh ïa ka jingthiah kaba ban thiah ita i paieit ha kawei ka kamra kaba kham dum bad ka kham i kynjah bha. Mynta kane ka briew ka la ong ïa ki shakri jong ka baroh ba ki dei ban leh hi ïa kaei kaba donkam kumba ju long man ka por. Mynta baroh kawei ka shnong ka la sdang ban kynjah bad ki briew ki baroh ba don ha ka shnong ki la sdang ban ïohthiah lut namar ka por ka la sdang ban miet. Katba ki briew jong kane ka nongshong doh pat kiba don ha kane ka ïing ka dang dei ka por ïa ki ba kin dang leh sngewbha bad bam khawai na ka bynta jong ine i tymmen iba la wan ai doh hi mynta ka miet. Te mynta ine i paieit ruh i la samthiah bha namar ka por ruh ka la miet bha. Mynta ka la dei ka por ïa i ba in thiah noh bad ha ryngkat kita artylli ki sla kawei sha ka diang bad kawei sha ka mon. Bad khlem don kano kano ka jingsngew lane sheptieng shaphang jong kata ka ïing. Te mynta ka la dei ka por shiteng synñia jong ka miet bad ka la dei ruh ka por ba pynpyndep noh ïa kaei kaba ki donkam ban leh. Te la ong ba ha kata ka por ka malik jong ki ka la ong ïa kita ki nongtrei ba ki dei ban leh noh mynta hi. Bad kita ki shakri jong ka ruh ki la kohnguh ïa ka bad khlem pynslem ki la leit sha kata ka jaka thiah ba thiah ita i tymmen. Haba ki shakri jong kata ka briew ki la leit sha kata ka jaka thiah ba don ita i tymmen. Bad mynta ki la sdang ban trei noh ïa ka kam kiba ki dei ban leh. Kumta uwei na pdeng jong kita ki shakri u la sdang ban plie nyngkong ïa kata ka jaiñkup ba kup ita i tymmen. Bad mynta u la sdang ban trei ïa ka kti jong u ïa ka met jong ita i tymmen. U la sngewpher ïa ka jinglong jong kata ka met jong ita i tymmen namar ba ka ïapher bad ka rukom long jong kiwei. Kumta u la pyrkhat ba ïoh lehse ka dei na ka jaiñkup kaba pynpyrla kumta. Kumta u la khot ïa uwei pat na pdeng jong ki kiba ïatrei lang ban phah pyrshang ka long shisha ne em kumba u la shem ma u. Hynrei la ong ba une uwei ruh u la ong ka long kumjuh kumba ong une uba nyngkong. Te la ong ba baroh ki la ïasngew phylla lut ïa kata ka jinglong jong ita i tymmen. Te ha kum kata ka por ka malik jong ki ka la ong ïa ki nongtrei jong ka ba kin pynshai noh ïa ka sharak khnang ba ngin ïohi ba kaei kaba don hangta ha jaka thiah jong ita i tymmen. Te ha kum kata ka por haba ki la pynshai ïa kata ka sharak, baroh kiba don hangta ki la kyndit thret haba ki ïohi ba ki don da ki khla artylli na sait na sait jong ita i tymmen. Bad kita ki khla ruh ki la khie na kata ka jingthiah ban shong hangta ban ker ïa ita i tymmen hapdeng. Bad kata ka malik jong ki haba ka la ïohi ïa kine ki khla, kumta ka la ong ïa kita ki nongtrei ba kim dei ban ktah kti ei ei ïa une u tymmen namar ba ka tieng ïoh ba kita ki khla kin dait ïa ki. Hynrei la ong ba ine i tymmen pat khlem don mano mano ba pynthut, i la ïohthiah suk hi jai baroh shi miet haduh ban da shai mynstep. Haba la shai mynstep ine i tymmen i la khie na kata ka jingthiah bad i la ong ïa kata ka briew ba la ïohsngew lut ïa ka jingleh jong kita ki nongtrei bad ka jingong jong kata ka nongshong noh. Te mynta ine i tymmen i la ong ïa kane ka briew ba mynta i dei ban leit noh, ban leit phai noh sha la ka jong ka shnong. Kumta kata ka nongshong noh mynta ka la sngewthuh ba mynta shisien te kan sa paw pyrthei beit bad kan ym lah shuh ban set ïa ki jingshisha baroh. Bad ka la ong ïa ita i tymmen, Ba ïeit, sngewbha wat nym ïathuh briew ïano ïano ïa kane ka jingleh jong nga ïa phi baroh. Bad nga kloi ban ai ïa phi da ka pisa katba phi kwah, lada phi kular ïa nga ba phin ym ïathuh briew ïano ïano. Bad ita i ba ïeit ruh i la jubab ïa kata ka briew, Hooid, nga kular ïa phi ba ngan ym ïathuh briew ïano ïano lada phi ai ïa nga da ka pisa. Kumta kata ka briew ruh ka la ai ïa ita i ba ïeit shibun bah ka pisa kumba ka la dep ban ong. Bad ine i ba ïeit ruh i la leit phai noh ban leit buh ïa kata ka pisa sha la ka jong ka shnong. Hynrei la ong ba hadien katto katne sngi pat ine i peit la wan biang sha kane ka shnong jong kata ka nongshah noh ban wan ïakynduh ïa ki rangbah shnong ban wan ban ïathuh lut ïa ka jingshisha jong kata ka jinglong jong kata ka nongshah noh hapoh jong kata ka shnong. Haba ka shnong ka la tip lut ïa kane ka jingshisha baroh kumta ka la shim ïa ka rai ban beh shnong noh ïa kane ka ri sniew napoh jong kane ka shnong. Kumta ha kawei pat ka liang la ong ba une u tymmen uba duk mynta u la kylla long u briew uba riewspah naduh ba u ïoh ïa kata ka pisa na kata ka nongshah noh. Bad kane ka khynnah kynthei ruh kaba dei ka shakri jong kata ka nongshah noh mynta ka la shong suk shong saiñ ha ïing jong uta u tymmen. Bad une u tymmen ruh u la kheiñ ïa kata ka khynnah kum ka khun la jong. Bad mynta baroh la ïngut ki la im suk im saiñ hapoh jong kata ka shnong. Te paralok mynta ngi la poi noh sha kaba kut jong kane ka story. Bad ngin sa bteng pat ïa kawei pat ka story ha kawei pat ka por. Bad sa shisien nga kyrpad biang ïa phi lada phi dang long thymmai, sngewbha subscribe noh ïa kane ka channel jong ngi khnang ba phin nang ïoh shuh shuh ïa kiwei pat ki video kiba wan na kane ka channel. Bad nga ai khublei ïa phi baroh kiba la ju kyrshan ïa ngi, nang ïai kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, khnang ba ngin nang lah ban leh kham bha shuh shuh ïa kiwei pat ki video kiba wan na kane ka channel. Te tang kumta ngam don ei ei shuh ban ong, khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi, U Blei un ïa kyrkhu ïa phi baroh, ïa ka ïing ka sem jong phi, bad ba phin nang lah ban ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka por, khublei shibun.